Ïa kane ka story la shim na ka drama Korea ba kyrteng ka Sad Love Song. Bad kane ka story kan sa ktah ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Ha kawei ka por, la don uwei u khynnah uba kyrteng u John Yong. U la kawang da ka juti ïa kawei ka khynnah kaba peit pyrshah ïa u khlem kren. Bad ka kyrteng jong ka ka long ka Hena, kiba sah ha kajuh ka jaka hapoh ka American Town ha ka ri Korea, ka jaka sah ba sah ki shipai Amerika ha ka por ba ki synshar hapoh Korea. Ka Hena ka la shem jynjar ban bteng biang ïa ki jingpule jong ka, namar ka dei ka khynnah kaba matlah. Bad ka la ïoh lad biang ban pule ha kawei ka skul. Uta u nonghikai u la ong ïa ki khynnah skul ba ngin shah ïa ka Hena ba kan pule, wat la kam ïohi ka khmat jong ka. To ïarap lang ïa ka ruh, wat hapdeng ki jingeh jong ka. U John Yong u tip hangta ba kata ka khynnah ka dei kaba matlah. U la peit ïa ka da ka jingsngewsynei. Ki kmie ki kpa ka Hena ki la khlad noh naduh ba ka dang rit. Bad la ri la sumar ïa ka da ka nah nah jong ka ba sah wai ha kawei ka ïing, ha ka ïing jong u John Yong. Ka nah nah jong ka Hena ka trei ha kawei ka club kum ka nongrwai ban kyrshan ïa ka ïing ka sem bad ïa ka Hena ruh. Ïa kata ka club la long trai da ka kmie jong u John Yong. U kpa jong u John Yong u la shah beh noh da ka kmie jong u, uba shait buaid man ka por. U John Yong u jaw ummat namar um lah shuh ban ïohi ïa la jong u kpa naduh ba la shah beh noh. U John Yong u la shah leh beiñ ha skul jan man ka por ba la khot ïa u kum u khun jong ka kmie ksuid. Haba u John Yong u shait leit lang bad ka Hena da ka cycle jong u man ka sngi, bad u ïeit u burom ïa ka namar ka jinglong matlah jong ka. Hynrei don pat kawei ka khynnah skul kaba kyrteng ka Jong Cha, ka itynnad ïa u John Yong da kaba leh jan ïa u bad ai gift ruh ïa u. Ha kawei ka sngi, katba ka Hena bad u John Yong ki dang ïadih lang da kajuh ka umkor, u John Yong u peit ïa ka dur bhabriew jong ka Hena. La wan ki khynnah bad ki pynrem ïa ki, bad ki ong ba ki la ïadoh. Bad ki khynnah ki ong ba u John Yong u itynnad ïa ka, wat la ka long kaba matlah ruh. U John Yong u ong, ym dei ba nga itynnad ïa ka, dei ba nga ïarap ïa ka, namar kam ïohi ki khmat. Ha kawei ka sngi, katba ki dang ïabam tiffin ha skul, la wan ki para klas shynrang. Ki la wan ban buh da uwih ha ka tiffin ka Hena. Ki tip ba kan sa bam namar ba kam ïohi. Hashwa ba kan bam, la wan ïarap da u John Yong bad kawang kata ka tiffin ha uta uwei u khynnah uba wan buh uta uwih. Ka la poi sha ka jingïashoh, la wan ïarap kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Jong Cha, namar ka la itynnad ïa u John Yong bad kam kwah ban un shah leh beiñ. U John Yong u la ai jingsneng ïa kita ki khynnah bad u ong, kynmaw kiba ktah kti ban leh beiñ ïa ka Hena, ngan ym map ïano ïano ruh. U John Yong katba lah u pynkmen ïa ka jingim ka Hena da kaba ïalehkai lang bad ka. Ka Hena ka kmen ban ïashem ïa u John Yong, u paralok khynnah u bym ju leh beiñ ïa ka. Haba u John Yong u ïalamkai ïa ka Hena ha ka ïing jong u, ka kmie jong u John Yong kam shah ïa ka Hena ban wan ha ïing jong ki. Bad ka mai ïa u John Yong ba ïalam ïa ka khynnah ba matlah sha ïing. Hynrei u John Yong u mih noh na ïing bad tan ïa ka Hena bad shangkai sha kawei pat ka jaka. Kynsan ka Hena ka ïoh pang. U la wan bah ïa ka sha ïing bad u la kyrpad biang ïa ka kmie jong ka ban sumar ïa ka bad kyrpad ban ym beh shuh ïa ka. Hadien da ki phew snem ki ïaid, u John Yong bad ka Hena ki la nang heh nang san bad ka jingïeit jong ki ka dang bteng haduh ka por jinglong samla jong ki. Ka Hena ka ong ïa u John Yong, nga kwah ban ïohi ïa ka dur jong phi. U John Yong u ong, nga long uba bhabriew tam ha pyrthei. Ka Hena ka ong, wat thok, nga tip lada nga ktah ïa ka dur jong phi, nga tip phi long u briew uba kumno. Ha kawei ka sngi, ka kmie u John Yong ka ïohi ïa u man ka por ba u shait leit kai bad ka Hena. Ka la mai ïa u bad ka ong, phim ju khreh kot, phi shu miet tang ban leit kai bad ka Hena, phi shu pynlut por kai tang bad ka. U John Yong u ong, ngam ju pynlut kai ka por, ka dei ka jingim jong nga, nga la sngewthuh ïa lade. Ka Hena ka smat ban thaiñ ki jaiñ, Ka la shna kawei ka jingsop kti. Ka la ai sngewbha ha u John Yong. Kum ka dak jong ka jingïeit, ka Hena nalor ba ka don sap ban thaiñ jingthaiñ, ka don sap ruh ban tem jingtem. U John Yong u ïoh bieit ïa ka jingtem bad ïa ka sur kaba mih na ka jingtem jong ka. Ka don ruh ka bor kaba phylla ban tip ïa ki kyrteng jong ki jait jingbam kiba wanrah ha ka por ba ka bam. Wat la kam ïohi, ka nang ruh ban pule ïa ki dak tang da kaba shu ktah. Ka don kawei ka khynnah samla kaba kyrteng ka Jong Cha, kaba la itynnad ïa u naduh ki por ba dang khynnah. Kaba bishni ba u John Yong u ïajan bad ka Hena. Kita ki para khynnah skul jong u John Yong ki don daw bad u man ka por naduh ki por ba dang khynnah. Ha kawei ka sngi, kita ki para khynnah shynrang ki leit hajan jong ka Hena. Bad u John Yong u la ïohi ïa ka na shiliang ha ka por ba ka rel ka dang ïaid. Ynda ka rel ka la ïaid, u khlem ïohi shuh ïa ka. La rah bor ïa ka Hena ha kawei ka building da ki para klas jong ka kiba ïadon daw bad u John Yong naduh ka por ba ki dang khynnah. Ki la pyndih kiad jubor ïa ka Hena bad ki la shoh ruh ïa ka. Ka Hena ka pyrta, "John Yong, shaei phi don?" U John Yong u la leit wad ïa ka bad um tip shuh shaei ka don. Hangta u la ïohsngew ba khot ïa ka kyrteng jong u, "John Yong, John Yong." U John Yong u la ïohi ba ki la patan ïa ka ha kata ka por. Da ka jingbitar u la shim da u ding bad u la bom ïa ki naphang. Namar ka jingbun jong ki, um lah shuh ban ïaleh hadien. Ki la shoh bad kyrdem kylla ïa u. Ka Hena ka la ïam bad ka lynñiar ba ïohi ba shah shoh u John Yong. Hadien kata ka por, uta u para klas ba mynsaw bad u John Yong ki la poi sha hospital. Kata kawei ka kmie jong uta u khynnah ka la mai ïa ka kmie jong u John Yong bad ka ong, "Balei u khun jong phi u shoh ïa u khun jong nga? Balei phim ju sneng ne ha ïing? Lada ban set noh hapoh jel ïa u khun jong phi." Ka kmie u John Yong ka ong, "U khun jong nga um ju shoh kulmar khlem ki daw ba biang. Hato phim tip u khun jong phi u wan leh beiñ ïa ka khynnah ba matlah?" Hynrei u John Yong u ju sngap khlem kren. Ha kawei ka sngi, ka kmie u John Yong ka ong ïa ka nanah jong ka Hena, "Ngi donkam ban ïakren." Ka kmie u John Yong ka ong, "Khie leit noh sha nongbah Busan. Ngan pynïoh kam ïa phi hangta. Kin sa siew kham biang ka dor ïa phi. Bad ngam shah ïa phi ban trei hapoh ka club jong nga. Bad ngam shah shuh ruh ban pynsah ha ka ïing jong nga." Ka Hena ka la ïohsngew na shabar. Ka la sngewsih. Ka nanah jong ka Hena kaba kyrteng ka Audrey ka ong, "Balei ngin sah shata? Ngim leh bakla ei ei." Ka kmie u John Yong ka ong, "Ka ram jong phi dang bun ban siew ha nga. Khie leit noh shata. Ngan ym kheiñ shuh ïa ka ram ba phin siew ha nga. Namar u khun jong nga un sa shem jingeh lada phi sah shane. Ngan ym shah ruh ba u John Yong un ïa poi kha bad ka Hena. Khie leit noh mynta, hashwa ba u John Yong un mih na hospital." Ka nanah jong ka ka hap ban ngeit bad ka hap ban mih. Hashwa ban mih ha kata ka janmiet, ka nanah ka Hena ka la shim tuh kata ka ksiar na ka ïing jong ka kmie jong u John Yong. Namar ba um don briew ha ïing bad la mih noh jar jar ha kata ka janmiet. Hynrei ka Hena ka kyntait nyngkong ban leit namar kam pat ïashem bad u John Yong. Ka nanah jong ka mar ïohi ïa u John Yong ka la khynñiat kynsan hapoh kali. Ynda ki la shong ha kata ka kali ban leit noh sha nongbah Busan, haba u John Yong u la ïohi ïa ki, u la beh ïa ki nadien. Ka Hena ruh ka la ïam bad khot ïa u na ka kali ba ka shong. Haba u John Yong u dang bud ïa ki bad u ïai byrta ïa ka kyrteng ka Hena bad um lah shuh ban beh namar ka jingtlot jong ka met jong u ba dang shu mih na hospital. Hadien u John Yong u ong ïa ka kmie jong u, "Phi ong kumno ïa ki?" Ka kmie jong u ka ong, "Nga la beh noh ïa ki. Ka Hena kaba pynmih jingjynjar ïa phi." U John Yong u ong, "Ym dei ma ka ba bakla, dei ma nga ba ïarap ïa ka. Kam don jingtip ei ei. Ym dei ban kynnoh ïa ka." Ka kmie jong u ka ong, "Ka Hena ka khynnah ba myntoi ei ei. Lada phin ïarap ïa ka ruh, ym don jingmyntoi ïa ka khynnah kaba matlah." U John Yong u ong, "Lada ka Hena ka dei ka khynnah ba myntoi ei ei, nga pat nga dei u khun jong no? To tip ba nga dei u khun jong ka kmie ksuid. Kumba shait khot ki para klas ïa nga, ka kmie jong u ka la kyndit mar ïa ong ma u kumta. U Jun Young u la mih nangta bad u la peit ha ka ïing ba sah ka Hena. Hynrei ka la kynjah jar jar namar ki la mih noh ban leit sha Busan da kata ka kali kaba u la ïohi. U Jun Young u la shim ïa kata ka sla jingrwai ba ai ma u ha ka bad u ïam bad u sngew kynjah ba um lah shuh ban ïashem ïa ka. Ynda ki la poi sha ka nongbah Busan bad ki la sah wai ha kawei ka kamra kaba rit. Hynrei ka Hena ka ong, nga kwah ban leit phai noh namar ngam juh ban sah shane. Hynrei ka nana jong ka ka ong, hato phi dang kwah biang ban leit phai ban ïohi ïa kato ka briew kaba sniew? Ka Hena ka ong, em, ngan leit beit marwei. Ka nana jong ka ka la shoh ïa ka bad ka ong, ym bit ban phin leit phai. U Jun Young u la mih na ka ïing ba sah ka Hena bad u leit ha kata ka jaka ba rahbor ïa ka Hena ban leit wad ïa ka jingsopti ba jah ba ai ka Hena mynshuwa. Bad u la shem ïa kata ka jingsopti ba ka don hangta. Katba kita ki para klas jong u ki dang ïalehkai poker, u Jun Young u la leit shoh biang ïa ki da ka jingbitar ban kput biang ïa ki ba dei na ka daw jong ki ba ka Hena ka la shah beh ha ka kmie jong u. Ynda u la dep shoh ïa kita ki khynnah, la shah khot ïa u hapoh police station. Ka kmie jong u ruh ka hap ban mih hajir na bynta u khun la jong. U heh pulit u ong, u la shoh ïa kine ki lai ngut ki khynnah bad dei ban thep noh ïa u sha jel lane ai un sah noh sha jngai. Kita ki kmie jong kita ki khynnah lai ngut ki la ong, beh noh ïa u sha jngai. Bad ki la mai ruh ïa ka kmie jong u Jun Young. Bad ka kmie jong u Jun Young ka hap ban pan map ha khmat jong ki. U Jun Young u la mih na ïing ban leit wad noh ïa ka Hena. Hato phi ju sngew ba phi don kum ha jingphohsniew, haba phi don bad i ba ïeit jong phi?